ni im hagane ka juk mentah lada filet ya ke ke ba baharu ki bru ki bishni phi bat lada filet ya ke ke ba snyule ki bru kin isi nim tip shu ke ba ngide bale don ka ten ka ba ongkum ni ba lada filet snew ya kita ke bru ki ba le snew ya phi lada phi ya ke ba ki kwa phi ba phin ya ki kapan ba phi ba merengkat bar kita ke bru ki ba le snew ya phi lada phi dom ya ki kapan ba maphiru phi asam lem bar kita ki ba le snew ya phi kapan ba maphiru fidan rengkat ban le ya kata kam bonsin haga gm jangi kum ki bru habangi kendu ya kum kini ki jai bru ki ba shoning khamtam ni im hagane ka juk mentah lada filet ya ke ba baharu ki bru ki bishni phi bat lada filet ya ke ba snyule ki bru kin isi nim tip shu ke ba ngide bale bonsen ga jia haga gm jungi kum ki bru ki khot maki hi yangi bangin ye tre rengkat batki henre habang i tre rengkat batki bat ga jia kumno baphi khamle bha maphi banik u boss lani unong ai kam ni phi ki kmen ni phi bar kita ki bru ki ba khot phi ba phin dia tre rengkat batki ki bishni pat phi ki shon pat hatu kani ka juk ka jia ya ka gm ka jong phi bar ki le ya kata ka kam ban penjot ya ka gm ka jong phi ki yai wat ya ki daw kumno ban penjot ya phi ki keren lorni shepang jong phi ki keren snew shepang jong phi te lada fi dom lada fi ngosi kapen ba phila sha job ma phi pat maki pat kila long kinong job namar phila pun urlong ya kata ka jing thmu ko jong kum kini ki jai briu pun sen ngilap ka gm ko jong teng kala bandai kita ki bahayeng hasam jongi teng kala bandai ki marjan marpa jongi teng kila bandai ru ki perlaut jongi par khamtam bonsen ki dei kita ki bagi tre rengkat par ni henry ngipat ngidon ya kata ka jing im ngim dei ban pen mong ya ki bar khamtam ngim dei ban pen mong ya de haswa bangin poi sha ka banta bangan ip ya ka jing kai ka ka bangin de ban le ngani tho shwai ip ya ka wei ka jinge tho khana ka balong kot ba kalong ka jinge tho khana ka ba pau nam ba yo le se don na principi ki ba la yo ju asngau ye ka ne ka jinge tho khana henry to sngap ye ka ne ka jinge tho khana ka ne jinge tho khana ka long kum ni la ong ba kisen ha ka ve ka por don uwe ubri ba dom ba but one ha uwe uno hikai but ustang ban thnum ustang ban tim ustang ban kren lak pho ja ki kenten utim uturla ya uta uno hikai henry uta uno hikai pat usupen iya u dagi khmat pho samrkhi henry umishana pan iya ka khmat dom jong u ya uta ubru bakran snew ya u umishana pan phai ktin ya uta ubru throughout the whole process of conversation uta unno hikai usupen i ya ka khmat pho samrkhi ya uta ubru but uyai pen i ya ka khmat pho samrkhi persha ya uta ubru bakran beyu uta ubru habau la dep bankren la long bachai hadin jong ni uta unno hikai ula kren ya uta ubru berarti kenten ke jingkren jong uni unno hikai kala pen kala shisha ya ka jing im jong uni ubru maka jingkeli jong uni unno hikai kalong kumni hato judon kibru kibawan kai shiyeng jong phi uta ubru ula phla ya kata ka jingkeli jong uta unno hikai bar ula jubab kumni hoi don bon ba kibru kibawan shiyeng jonga nangta uta unno hikai ula kelib yang ya uta ubru te habakumta piju ai jingbam jingdi ya kita kibru kibawan shiyeng jong phi uta ubru ula jubab yang hoi ngaju ai jingbam ngaju ai jingdi haba kibru kiwan shiyeng jonga no hikai ula kelib yang te shubo menta lada kita kibru kiba phi ai jingbam jingdi kim tre ban bam ya kata ka jingbam kiba phi ai ki kala bandai bakila kedang tidak ban bam te kata ka jingbam ka jingdi pinle kumno ya ka manopat kiban bam ya kata ka jingbam lane mano kibadai hop an bam ya kata ka jingbam uta ubru ula jubab dak hamat pho samrki kata ka jingbam ka jingdi baro kan long ka jongaken mangaken ubadai hop ban bam ya kata ka jingbam uta unno hikai ru dak hamat pho samrki ulo ong ya uta ubru podom kani ka ju ka jia yanga bad ya phi mentan pla kan hit yanga dagi kitin si kitin sang pila ma yanga kalong kumba phi ai ya kata ka jingbam ka pila pengkre nak mata jonga henry mangapat ngam pediang ya kita ki ki ba phi kren ya kita ki ba phi perkhat chpang jonga henry ngapan phai phi daga jingkmen daga kmat pho samrkhe kumta ka jingtim ka jingtla jong phi ka phai diang shapi but haka jaka ba phin kemen pinang dom penban ka ba phila khre nam ta jonga kan long ka jong phi
Bat hagata kapor kata ka jengdom jong uta bru kala ja na sendan uta no hikai ula ajing hikai ya uta bru bat uta bru ula long penban unong bot ya uta no hikai ubakrau menta ka jengkeli kalong kumno ka ngin le ya kum kini ki bru katem harangi ong the toxic people how to deal with them kumno ngin le lara ki bru ki kan sniu yangi ngan batai pi ya kene konsep jong ka jengdom lene ka jing bishni jong unu bru ka jingdom jong unu bru ka wan na try do ka donut jong bru ka bala control da usim jong ka jingdom ubangi khot it usoitan bar ka jingthmu ka jong u ban pen ong ya uta bru badam lari ban pengkaran ya uta bru badam kalong ka ek iban pas ya kata ka jingdom na uta bru hangi leni shangi te menta lada ukran yapi lada pi pen pa yu da ka jingdom kamut ba pi pediang ya kata ka jingdom jong u bat mapiru filangat hakataka trap leni hakataka jingriam jong usoitan kalong kumba pediang ya kataka jingba henry ladaki we kikran shephang jopi penban pipen pai da ka bajajai pikran da ka bajajai pipen ya ka kamat phu samurki kamut ba phim shemla pediang ya kataka jingbam leni ya kataka jingbeng kre da uta usoitan hatu fitip ni am ya kanega jingsha balai ki bru ki bishni ya pi ka dautan rai jong ka jingbishni kalong namar ba kimla ban le ya kata ka ek ba phila banle an ong byang sajusin ka daw tan ra jong ka jing bishni jong biru namar ka long namar bakim la banle ya kata ka ek ba phila banle you are extraordinary phila banle kham balat ban ya ka bakila banle di namar kata ki bishni yepi bat namar kim la ban beat yepi kim la ban penlem yepi di namar kata ki bishni yepi namar phi long kham halor ban yaki ka jingla jong pi ka long kham halor ban ya ka jingla jong ki bar ki persang ban tani pi khnang ba phila ban poi hakata ka level ka ba ki kidan ma phi pidan hagani ka level kad ba maki pat kidan hagani ka level bat namar ba ki bishni pi ki persang ban kren ya kata ka ek ba sniu ye pi bat haba ban tani pi shakata ka level ka ba ki kidan bat lada ma phiro fi dam rangkat bat ki phiro fi lahir phila hab hakata ka level ka ba ki kidan ngan ong byang sisen namar bakin la ban beat yepi de namar kata kikran persha yepi ki persang ban tan yepi hakata ka level ka baki kidon kikran shephang jongpi bat la da fi bakla tang tok le kat no kamen sem joki kadap da ka jingkemen ban yo ya kalar ban kran yepi ngam ong ke jingkemen kamen sem joki kadap da ka jing sausi ban kran yepi ong no kum tamo kin yo ya kata ka daw kum no ban kran shephang jongpi henry ngan ong yepi ignore ki habakim ban not ban kran happy kamut kamde ka jimbakla ka jongpi henry lada ki kran yapi to ngap yak ta ka jingkran ka jongki namar lada ka de ka jimbakla jongpi kinjen dala kran ya ka happy om hakiwi henry lada kimpat not ban kran happy kapani phimde phim shem la bakla menta ka jingkali kalong kumno ken ngindil ya kum kini ki jai briu ka banengkong to kup ya ka kamat pho samrki war pen ya ka khamat ka jingdom leni ya ka khamat jing sausi jong pi haki lada phi pen ya ka khamat jingdom leni ya ka khamat sausi jong pi haki namar baki wan da ka jing thumu ban pen mong pi bat lada fi riak ka pen baki kilong sukses hakata ka mission jong ki ban pen mong bat ban pen sausi pi namar kata wat jo pen ya ka khamat dom leni wat jo pen ya ka khamat sausi jong pi hakmat jong ki pen ban tolong kibalong positif bat tolong kiba kham kharau ban ya ka ka bakilong kan mau ya kani lada ki one happy da ka jingdom ka pen bakilong mentally weak ki kham talot ha ka jimur ka jimbar khat ka jongki bar ka jingdom jongki kalong ka daw jong ka jinglong ka jongki ka daw baki pen pau ya ka jingdom jongki happy kalong namar baki long ki batlot bat ma phi long ki baklan henry to long phi ki baklan napo jong ka men sem ka jongpi da ka bapen ya ka bajajai shabar bonusen ki biru ki batlot na po jong men sem jong ki pen ya ka jingdom shabar henry ki biru ki baklan na po bonusen ki long ki bajajai shabar to long phi ka ka bahatam ka baphila banlong katem parang ki ong be the best version of yourself nangkong wanam ban pai kitin ki mat ngap jar ya ka baki kran ye phi wanam pej ya kita ki biru ki badam henry to ngap ya kata ka jingkran ka jongki kebakat kum ke jimut jongki ba phi bakla phi le ya ke ka bakla sngap ya ke jingkran ke jongki ba persyang ban skotho ya ke baki kran ya phi ten parang ki ong empathy yo le si ka jingkran jongki kalong ka badai
lene kala bandi bapilek ya ke ek babakla sngap ya ke ek bakran ya pi lada kadai ke jimbakla jong pi to purusyang ban kala Henry kawe wanam pen pai kiti ki wan ong ki baki bakla don't prove them wrong wanam pen I ya ke khamat jingdom jong pi haki lene ya ke dur khamat sengsi jong pi haki namar lada filek kumta kinam sengau tho ipi penban kan mi da kawe pat ka jing ha ta kapor wajuk habrib bagi khamat jong pi mat ang ya ke shintur jong pi namar ki bru ki badam bonsin ki habrib bagi khamat jong ki barki ang ya ke shintur jong ki set ya ke score jong ki barki kran ya ke kiten ki baki mla ban control ka jabing jong ki kam la shu ban control ya shintur leni ya kat ya uthli jong ki namar ubru badam bonsin ulong komta u habrib bagi khamat jong u set ya ke score jong pad ang ya ke shintur jong pad umla shu ban tek lakam ya uthli jong lada file ya ke kababaklah tus ngabjar bat persyang ban penbet yala ka jong ka jing im Henry lada film shem la le ya ka ke babakla syuklet yaki wat bo ya ka ha ka jimut ka jim prakhat bat ha ka mensem ka jong pi namar lada fi bo ya ka ha ka jimut ka jim prakhat bat ha ka mensem ka jong pi ka long kum fi bo ya ka dok ha ka bayap hapo jong kapung bat kan pensma yutung ya barok ka we kapung ban le ya kata persyang im ha ka kalimat ring mensem bat penhiar mensem patukan mau ya kini ngait yang ngait dalade yalade wat ailat yang mangan bam rengkat pergi mangan bam yang kata jimbam ka bakila pengkret nak mdah jonga ka balong ka jimbam ka basma yutung kaninga keren lada kita ki badom yepi lada kita ki biru ki bakran yepi ki long ki biru ki badai ki jongi hi kan mau ya kini lada ngait yalade kandon kalat ba pen it yakiwiru ngimde ban penmong yakiwe khamtam ngimde ban penmong dalade Henry lada kita ki badam ye phi ki de ki biru ki banabar to persyang ban ignore ki wat ya galat galendi kumnu ban pen bha ya ki bat phi bat to map ya ka ka bakila krane phi ladi phi kwa ban siu khput ya ka ka baki krane phi wat siu khput da ka ka basnyu Henry to shim khput da ka ka babha to ya chakman ha ka jingim bat to nang ya lebha bat to ya im ya kata ka jingim shaprang shapersha jong kata ka thong ka jingjob ha ka jingim ka jangpi bat to nang kiu to nang roy let growth and prosper be in your life and prove them wrong by being better than them to aiba ka jingroy ka jingsan kan wan ha ka jingim ka jangpi bat pen i yaki baki long ki babakla om da ka ba pen phai kitin bat ki Henry long ki biru ki ba kiba da ka balong ki biru ki ba job ha ka jing im jong pi kane ka long ka khaput ka ba kharau tam jong ka jing im ki jong ki namar kata ngaju ong ha ya kane ki ten na ka por sa ka por im ya kata ka jing im le ya kata ka kam ba phin long ka nuksa ka ba ba nak da jong ki we om ki mau jing thut na kam ta jong ki we ngem second do pi ya ka be pat ki video tat hadu ka tak por bye bye stay safe